Ki Pulit iakhun pyrshah ki kam khaii tu ki drok Anti Narcotic Task Force Antf na Tura kila yok kem u Kamendra Rishi samla u bala suba ki kam khaii tu ki drok harilung Garo. Yau ni briew la yok kem na ka bos katba udang shong jingleit lynti jong u. Ki Pulit kila yok kem na ka met khat santri ki bilor ba ula buhrieh ki ba ula thep da ki drok heroin. La kem mardor yau ni briew ba la kurup ki drok ki ba ukit met jong u. La pynngat yau ni briew ki kendon an NDPS Act ki balakang bat mana bandi ya ki drok.